ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Omni Winter Beach Festival. Haka kat ar bat kat la 3 January ar hajar ar pusau. Hadangar balat East Khasi Hills District. Ban pensuk ya ka khai pateng jong Nongrim hagitai Nongkendong ka National Bank for Agricultural and Rural Development rengkat ka jinge trailang ka Jhds Hills Development Society kila bu thong bantai ya ka yo ha ka snong Namdong-B ka bahap hapo ka West Jhds Hills District ya ka ba ontip kum ka rural hat klem da pen slam shu ban pendep ya ka ni ka thong ha ka khat ar tarik uklan kot arajar ar pusau labu yo mau Nongrim bantai no ya ka ni ka yeng da u block development officer ka Namdong CNRD block uma heimon mi nyang ubalong kum kongsan ha ka ni ka jinyalang rengkat ka jinge donlang uba Graviel Karluki u assistant general manager ka Nabard kum usembut kongsan ya ka ni ka yeng on tei ha ka jaka ka bahe kum ba lai hajar square meter ya ka bala ice ngobha da ka dorbar snong ha ka jinglot ka balong khat nriu lak nriu phun riu hajar tingka Kompleci bonsa ya ka jing pelaj por yong pi kam tam